Ki para pengit biit ngimla klem da aingu yo blay na ka benta ka jing don kat ka jong u bat ngi iwe pi we lingba jong kani ka tayo baro shitayo ngi aingu bo blay wi alam yangi ba udon kat bat ngi hadu kani ka klip mat ka bementa ha kani ka sngi ka bekerpang na ka benta ka kwayo jong ka balang ha ka bakum ka kwayo jong ka balang ngi juyo ban penlong ya ka singing festival ka we na ki program jong ka choir ka bangi ju yo ban pendep man lagas nem nyangu ru yo blay lengba jong kani kapor hooj bat hapdeng jong kini ki jingja ki bangi dei banyamat nrei ulapli ngi kini kalat ha ka bangi la ban penlong ya kani ka singing festival lingba ka online worship service bat ha ka ju kapor ru lingba ka local channel bat ngi mata tien bo blay un ker khu yangi lingba jong kani kapor ha ka bangin yo ban syakri lang ya u blay un yalam ya ki baro bat khantam ya pi ki para bangit beit ki badon na laki jong ki yeng ki sem ki jong pi ki parlok ki parjor ki baju ya khmi bat ki baju ya pet ya kini ki jing syakri ya kini ki online worship service ki jong i ngadwai bo blay unda isnai ban kerku ya pi iwe bat ngasyem ya kani ka por ha ka ban piang sngo bahaya pi iwe ki para bangej bi bat ki lok ki jor ali ngin ya syakri lang yo blay da ka jinget ka baskem bo blay un pan mat hangi ya ka jing don rengkat ka jong u bat ngin mat ya ka jing kerku ka jong u blay lingba kani ka jing seng ka bekerpang lingba jong kani ka singing festival ka bangin yo lingba jong kani ka por so bangin nya chakmat tung in pendam lang ha ka jing twai tung in nya twai ublay buk pa jingi bahab neng kumne ko try ji subi sa sin ngiwan menem ki slak jat ki bakho ki bakantang ki jong me try ngi aingo yemen nakam ta ka jingdon kat ka jome bat ngi iwe pi we bat kham tam ru nakam ta ni ko por ko try ha ka bangin yo banya seng ha ka kerteng ka jome ko try nga IT ledi nga IT ya ki benta baro ki bangin sa pendap ha ka ni ko por ya ki nong ya shimenta ko try ji subi to pen sum pen sle mame lo men sim bakho u jome ko try bat to pen dan kam ya ki iwe pi we na ka benta ka burom ka jome sa ko try nga IT ya kani ka por jong ka jing syakri bat ya ki benta barok ki bangin pendep ha ka jing yalam ha ka jing pencet bor ko jome tus ngawingi bat tumap ngi da bagi ngi pan ngi dem ha ka kerteng ka jong try bo unong pen em jong yu Jesus Christ amen ki para bangej biit ngin beteng ya ka jing syakri ka jongi da ka bangin ya ruai lang ya ka jing ruai ka basan spa ndriu pupra bat hadin jong kani ka jing ruai ngan sop khot ye iwe na id khot jong ka kwar ka jongi imes armisha nong klau iban saya lam yangi ha ka ba pulis dang bat bandwai bat hadin jong ka jing pulis dang bandwai ngan sa IT ya kani ka por ha i festival conductor i jongi iba pensngan rinbon iban saya lam ya kani ka singing festival bat ha kani ka por ngin yerwai lang ya ka jing rwai ka basan spa ndriu pupra God
Joshua mangan duai ngan puli nak keting jong ublay nak sam hispa to kan ut so tanat ya utrai phi ka perthai baro tu shakri ya utrai da kaching kemen tu wan hakmat jong u da ki jing roi tu tip ba utrai ulong ublay ulong ma u bla thao yang ngi bat ngi long ki jong u ngi long ki brio jong u bat ki lang brat jaka phlang jong u tu rung shakhrdap jong u bat ka jing ai ngo bat ka phlau jong u da ka jing ya ro tu ai ngo ya u bat tu kur khu ya ka kerteng jong u na ba u try u long ba ha ka jing isne jong u ka ne bam jukut bat ka jing sha jong u ka pateng ben reu tu nge nya duai ni wan khmat jong me ko try ba e kham la ban pen pau ko try ba e ba mela kur khu yangi ba ro shi ta yo ko try tat hadu kan ka khlemat ha ka yeng ka ba khoi ka jong me ko try ba e kur khu ko try ba e ya kan ka yeng ka jong me to try ba e ham tam ko try ke ni ke program ke jong ko try ki bang pen khre te ki khun samla te ki khot chong ka kwaya ko try ba e mangla pen khre man ta ba ro shi ta yo ko try ni skema men don ka bat ngi ko try ba e to don ka ko try ba e ba kan ka balang nong thamai jong ni ham tam ko try ba e ba ki pastor temen basan ki rong ba balang ki long kme ki long kpa ki khun samla ki hap ki barin kumju try ya ki dekhot jong committee balang jongi ya ka dekhot jasang samla jongi dekhot jasang kan thai jongi bat ki dekhot kham tam ki dekhot jasang samla bat kumju ki dekhot koya jongi ku try kan ra ba ye ne scam ko try wat habawan shop kan ka khlam hakan ka ri ka chuni ko try idang yo ban shakri ya me lengba hakan ka youtube ko try ba ye ne scam ko try men yo snow ki jing doi jungi ki jing pen khre ka jungi ki baro kalong nam ta ka buram ka chumi kan rat ba ye to don ka ba kan ka ri ka jungi ko try ka ri te bre te blai ka jungi ba ye ban shakri ban mane ya me ko try hening la du no ko try men ta la asnem ko try la du ban rung shaka yeng ka jong me ko try ni scam man play ka lat klenti ngi ko pa ba ye da ka jing kerkhu ka jong me ko try men don kat ko try bat ka ri ka jungi kumju ko try ba kinong mi khmat jo ka ni ka jala ka jungi don kat ko try ba ka ri jungi ba kumju aslat jo ni ka perthai ko try habawan shop ka khlam ko try ni mat ka jing ni mat ka jing janjar bat ngi scam me don kat ko try me pen shnga ngi me ai bor ngi me ai ngi ka jing ko jing khya me kerkhu ya ka long yeng kristan ko try ni scam ko try me men don kat bat ngi na ne shak mat ko try men me no ngi ko try me ho ngi long tang ki bri ko try ne ka bor ka wan na me ko try me don kat ko try me kham tam bat ki bapang ki bestom ki bathia hayeng ne hospital kham tam itu ki bri ko try ki bla du na la ki chong ki ba ki bathon chong ki kham tam ko try ki tu ki bri ki bio positive ko try la ki don hangno ko try be ye do don ka bat ki nurse ki doctor ki ba tre shitam mat bat men siam ban ajing arab ki brio ki bapang ki bestam ngi skema men no ki ko try men don ma me ko try hasanda jong ki don kat ko try bi ba ka ri ka jong ki ko try bi se sien kan long ka ri tip ri tip blai to don kat kham tam ko try bi ba ka balang kristan ko try hakan ka ri ka jong hi par ko we ni la du shisha ko ndat bi man shakri ban kiyo shka yeng ka jong me henry try me ya don kat ko try men me no ngi ko try bi don kat ko try but sasisian ham tam ko try ba ka way kan pain kristan ki baduk ki basuk ki basam shiliang kop shiliang khon swat khon rangli don kat sasisian bat ngi bat kham tam ko try bi don kat i pastor ko try i mesa ai ka jing kren ko try ka jing pen khre ka long ka jong i ne ka jing pen janai ka wan na me ko try don kat sasisian ko try ba kan ka balang nong thamai ka jong i ko try wat i no ingi ko try be nginang ya shakri me ko try da ka jing kerkhu da ka jing e ba ka jong me map ko try ki like ki pak ko jing try no Jesus Christ ngu idam ni panru amen ai play Germany bala ai ngai kanika lat ka pamenta bangan simti kanika por ti hoj ni piang suphai phiru baro ki prabanget ki pralok ki bia pet lengba kanika online service hakanika sing festival jongka balang ka lapan bet punya daka koya jongka balang ti nyai ngu yu play hapdeng kanika perthai ka bangim bun hapdeng ki jing ele ki jing tenju ki babun ki bangiman
ki restriction ki babon lang ba ka government ka ba ngidei ban hab ban bot ti ring aingo yu blay pat budang pliangi kani kalat bangin sembenta bangin yap yaro ban pendan buram ban ban kraw ka kerteng ka ba imbat ka badan bor ka jong blay lang ba kani ka online program ngel scam ki baro ki bangin pendap kani ka por kin long ki ba pdiang hon na akhmat ka khat ka jing snai ka jong blay ti ka tien ka jong blay ka ma khwa ban puli hakani ka por shop ngin ya chakmat ka long na ka jing roi sam ka jong David ka lenong ka ba shis pa lai ka khot ka ba nang kong bat ka ba ar ki tien ki ba ong kum ni ko men sim jong a to kar khu yo trai bat baro ka ba hanga ya ka kerteng ba khu jong u ko men sim jong a to kar khu yo trai bat wat klet yi ki jing le ba jong u baro tong ini le jo ble ki jing roi kumni oblei bu pa jungi bahab neng ngi wan ban dam khmat ki slajat ki ba khut bat ki ba kentang ki jong mi ken chi subi ban ai ngu e mi ko kan rat ba pha namar ka jing yet bat ka jing isnai ka jong mi ko kan rat ba pha mila ri mila pen em mila sumar ma mi ngi mila plat ma mi ngi ni ki jing ma ki jing man sao ni ki jing pang ki jing shitam baro bat kumni kum bangin long man tang yang ka ni ka yeng ka ba khut ka ba kentang ka jong mi de namar ka jing yet ba ka jing isnai ka jong mi ken chi subi ho kin ko pa ka ni ka por bangin ya chkhmat ka ni ka program ken chi subi isnai ma mi pen kentang ma mi ai baro ken ko kendal baba ki bangin pendap ha ni ka por ken jisu bi leng ba ha ya ki sur jing rai ki jing kran ne kano ka jing duai ki jing pulin ka tien ka jong mi ken jisu bi ken long ken ko pa ki blap diang hon khmat ka khat ka jing isnai ka jong mi ken jisu bi sngo ban map kin ko pa ki pop ki palat ki babon mi sham ka jing em ka jong i ko man la sngi namar ki ni baro ngadam ngadwai ngapan ma khot karpat aga kerteng ka em bat ka badan bor tam ka jong mi jisu bolong nong pedem nong sius pa jong i menta bat si arta ki bam cikut ru amen tingin ya teng shakmat ngin ya ruai artli gi jing ruai bat hadien jong kani ke jing ruai ngin khat ikini ki special number lightly kasulu na imes samanda pangrop nang ta ka baar ngin yo group song jaseng khna in charge miss hilarika walang nang ta ka balai kan wan ka male voice jong ka choir in charge Mr. T Boni. Now is the time to work.
as you walk to worship. Come, just as you walk before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you walk to worship. Come, just as you walk before your God. Come. Crown you Jesus Christ utuai di baro julong du ki angel neng bat kiri kui tuburom ya ki angel neng bat kiri kui tuburom ya baro balayap dangen ki martel baro ru to dem haku majong utrai to burom ya to dem haku majong utrai to burom ya Paroki baring bensim hapok kaboneng ru tunget toko ngubat to dem ban burom ya tunget toko ngubat to dem ban burom ya Milong try halor baro. Milong try halor baro. Ki angel neng bat kiriu kun to buram ya to buram ya ban buram ya
kalong ba e shisha tang ki jing sniu ki ker sao dong yang ngang bun sin ha jing im ki wan pin ba kla shenongan pai lại tăng sha mi cô trai shenongan pet shenongan ri dak sang ti jong mi to bar yang nga hasin da jong mi shirta kom ngaman ki baba man ki wan up tha na ki ngam la ban lai jingat phalung ki ker sao dong yang nga dry up yang nga na ki ban yai ling ba shenongan pai lại tăng sha mi cô trai shenongan pet shenongan ri dak sang ti jong mi to bari ang nga hasin na jong mi an kmit la ki kwat sha ki lo nang no jing ya rap kan wan de tang ha mi ko trai la jing em ngan ai shenongan pai la tang sha mi ko trai shenongan pet shenongan ri dak sang ti jong mi to bar yang nga hasen da jong mi shirta sendet kawan kajing tiang bat kajing sngows ear lo odom uwan mata ya birthday barok away and raging so kadap hakam sin jonga day juban bas kem jong ban riang i haki serngil tham yang jong dong in long gong ki kon Israel habakiat ling baka durya usau utrai ukular banyalam lenti aki onle kongjo yapi
lấy cái nhiên ác đi ya chính đón bỏ trong một play hát tu ông la ban su marda bat riangi don jinget kat semban jesu habangi ading ba eryong kinikisi dong in long gong kikon Israel habagiat ling makaduriau sa utray ular banyalam lentiaki onle kumju yapi dong ilong gong kikon Israel habagiat ling makaduriau sa utray ular banyalam lentiaki onle kumju yapi utray ular banyalam lentiaki onle kumju yapi onle kumju yapi ngã bù la chinh nghệ hồ màu sáng bát kham eryong ba kim la bên khale la ki khman ngã khme da ka chinh kermen ya utrai la nungan ya she don ching rai ba bang bài angel hấp nê sur snow thiang riu khôi kia se ngã đã trang hir bangan boy shata kanan bleng riba shong iba hallelujah hanta juno nam jong yang ala sai pa ngin ya shem badu haburo rijeng su kari jeng kula jeng nhân jar kuslai bangamat menta blei utip itu yang kun sawai notion on the boy hanta rayun weng baro parnanga hallelujah hanta juno sam jong yang alasai pa Shem badu haburo Rijing suha rijing kula Hang tangan yoi markhmat ya utrai Hasenda jong ungan yosho Jingkir hun weng no Jing jatha don ai Leng badu junong nan yai lo Oh hallelujah anta juno Sam jong u yang
sukari jingkula Ngi Hashem baru try hakapuro Rijing sukari jingkula Rijing sukari jingin saya Hashem lang haburong Rijing sukari jingkula Tengi ai kublai kini ki lightly ki special number ki beladap ublai un nang kerku bar unang aibor ipi bapinang syakriun pendan buram yu ublai hakisap ki ba ublai ula ai te mentangin jam sakmat ini ruai sakawai ke jing ruai bat hadian kini ke jing ruai ke jongi sakawai kin khat biang slightly ki special number kata kinwan kanwan ka solo na i master bari kupar password nang ta kabaar kanwan ka mix duet na i master bhakar pang nyauta bat i miss agatha h rambui nang ta kabalai kanwan ka female voice jong ka choir in charge miss matti basha kharbithai
Bat ngaju keli balai ko pa hatu mem shim la ichu yang ngashitom ngapang jing jin jaryanga kiban Jing em ngaju le no ei ngam shim lasna em ngam shim la pusan satya ya kentinuk pa labtha hanga kum lo ban em kum lo ban na ba thala em ngam shim la ben slow ya ki ya jing khot u blay ngala snap min thi min ban min ta nga phai shu trai chung ya ro ba nga dei ban a shim la ju ye no ya nga jing khot kerpa tu da snap slow ha ban i man sim jing thao jong na jing im per thei ka wan pha ko pa sha mi nga wan men ta buram bakrau shami ngai na bajing I jong mi bajana uladon hasenda jonga nadu basrang hadu menta jong u kilong baladap yang shisha a u nong pen em nong sharai jong a shim la kle pen ban la tlor na do shwa Henry hashwa bangan sloto ya jing ita jong unong po ayam halagi jing bakla nanusip bangla lam thala haba menta nga phasha nga shom nga pa hu jing kerku jing map jing it bat jing ai hanga ha pi u the isnei ko pa shami ngawan menta buram bakrau shami ngai na bajing I jong mi bajana jing I janai jing kmen shisha kerhai na du menta kilong lem bat nga bat jing sok shisha ba mi la ai hanga la penlong yang ban ruai kmen sherta
ngashem jingso kerhai. Na ye umi da jing sarang uya da man la jong ha jing so pa upen serwa ya ka jing em la jong gas bakar hai nang tingkai baro ki sang jano ki jing jenjar ki sang ban ban ha u kon belajar ha jing gulan ha jing luna usu ya la jing da jing leran da jing ngorem jing do jing kerman ha preng kula jong ka jing im ukin mau ya la upa ishakri upa kerhai kiem hai paki snow arta tin ban len pai yo ba preng pa pen ban len di chau pa utang ban krom ban preng da kamen sim jing it pa baro nia sa Hadu minta ubiar kikti ukot yang ayam
jing subha ni jing bisa jing thao ba em ba buan ki wo hangi la ya ka jing ben no ya la ka do ni on ban ben subha klem da berkat ya ki jing ma jing dong kanta ladang in pai should try menta nam la ma do ya jing it a crowd jong me what a bling ki jing do now mi kloi ben ma pianga na ba me sim jonga ka ap kan ben tang hu tra ulong ka sti jonga ap deng jong ki jing ma jing crow ki po ngam la ban jo ha jing ya le ngày ai xa cho mình xiêm cả qua ta đo cầm xa chính ba bật thấy buồn xiêm ngã qua bật nghe nó ya sắc mà na la utrai bật nghe là trái là đẹp nam đi bật ngao anh hai yard bon show ngàn nai ngam la một đôi ya chẳng biết bao crowd trong mi what a bling ki jing do now mi kloi ben ma pianga nam la một đôi ya chẳng biết bao crowd trong mi what a bling ki jing do now mi kloi ben ma pianga na ba men sim jonga ta ap kan men tang hu tra ulong ka sti jonga ap deng jong ki jing ma Teng yai kublai kini ki lightly special number ki peladap nget ublai unang kerkui piru lengba kamet kapat kabasat kabaklan bat unang aibor pi pinang sakri un pendon buram ya kerteng ka jong u bat nget skamba ngi barok ki bangi la yo snow lengba kani ka online service kan dalong ka jing kerku yangi barok ti hakani ka por ngi la poy artat sekabakut kumbala keren kumbangala ong nadu mene hak basdang bang idan hapadeng kani ka ni em hapadeng kani ka perthai hapadeng ki jing tenju hapadeng ki jing pang ki jing stam ki bobon in rei ngim do jing kerman mar ngidan yu blei ba em
ublay jongi ubaim ublay ubom ji ino yangi ki banget hau kaktian ka jong ublay na ka siti jong Paul siki Hebrew kal nang ka bakhat lai ka dakhat ka bapra ka ong u Jesus Christ ulang uju menhanen bat menta bat sabom jukut tingi ngos kham ki jingkular ki jong ublay bat nginget skam ba u Jesus ublay jongi unom ino yangi namar ulang ublay uju ublay bom menen menta siki bom jukut ba ule iki ju ki kamba hiru hagi por ki bom mensua bat nginget ba unle ru iki ju ki kamba hagi ni ki por ki bom menta bat ngini dwai in khot khapat yu ublay ba lada kalong kaman ka jong ublay ba un pen khya no ikani ka ri ka ba iet ka jongi nau niu khyang jingpang nau niu COVID-19 bat ya ka perthai hiru barok ka wei ka jingrai sam ka jong David ka ba arphulai ka ong shisha langayat hatem ka serniu ka jingyam nganom syap tieng ka basniu namar medan rengkat mami bat nga uding du bat ushan du jong mi ki pentengan yang te hakani ka por ini ruai stang arteli ki jingruai bat hadian jong kini ki jingruai arteli ngin IT no ka por ka brangsa ha i chairman Life is easy when you're up on the mountain. You got peace of mind like you've never known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith. Talk of faith when you're up on the mountain, but talks come so easy when life at its best. Now it's down in the valley of trials and temptation. That's where your faith is really put to a test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good time is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. The God of the day is still God in the night.
ที่เป็นเงินยาโดนลวนลามองบูชานาวันพอจงอาพบมันจิตรันจงอาบาSasisin ngimla klem depan pau ke jing ngongo yo blai ubala penyo hangi ya kini ki khubor ki ba pher ki bala wan lam shangi da kini ki nong rwai ki ba pher ki balong hi ki dekhot jong ka kwar ke jongi bat nganget bo blai ula kren yangi lingba ki jing rwai ki jong ki bat ngam artatien ki lalong ka khubor na ka banta jongi iwei pi wei lingba jong ni ko por bat tu blai unang kerku ya i ba pensngan i bala yalam ya kini ka singing festival bat ya pi ki parlok samla barok ki bala ai ya ki special number ki jong pi bat ka jing dwai ka jongi ka long bo blai unang pendon kam ya pi bat blai unang don ringkat bat pi bat ho ha kini ka por shwa bangan sakot ya i pastor jongi reverend NB ding do iban sa ai ya ka jing slok lingkot ngakwa ru ban shim ya kini ka por ha ka ban ai kublei ya pi ki parlok samla barok ki bala ya kershan ya ka choir nadu kini ki baya penbit penbiang ya ki jingdon kam baro nakam daban penlong ya kini ka program ban ngamat tatien ublei unang ya kerku pi kublei shibun ya ka jing shakri ka bama pi ai ban ngidwai bo ublei unang ya kerku bat ublei unang don ringkat bat pi iwei ha ka ding ka por ngi smok men shibun ba i pastor jongi in sa ai hangi ya ka jinges lok lingkot bat ngamar tatien ublei udon ka khubor ban kren hapdeng jongi lingba ka jinges lok ka jongi pat ngan ong lupa bahadin jong ka jingkren ka jongi pastor ngin sayo ya ka doxology ka balapen kre da ki dekhot jong ka choir jong ka balang presbyterian nong tmai bat ndah bangila pendap ya ka ni ka doxology sa sien ngan kerpat i pastor jongi reverend NB ding do in sa pelat yangi da ka jingkerku penwai ka jingku blai ya pi ki parbangai bi baro bat kerpang ya ka choir jong ka balang kabala penbit penbiang ya ka ni ka program ka jing khawai jing rai unusnam arajar phuai sa shisien ngi hap ban ya rakhi ka ni ka jing khawai jing rai lengba ka online namar bangidang don hapreng ka ni ka pandemic handrai ngi aingu yu blai ba upunyo yangi ya ka ni kala ki parbangai bi lengba ini por jong ka jing slok lengkot ali ngine phai lang bat nga Syakasam kabashispa lai penyo. Kasam kabashispa lai penyo. Kikentin ki baong kumni. Harut kiwa Babylon hangta ngishong. Bat ngiyayam habang ikan mau ya kaseyon. Hakiding jaman ray hapadeng jongki lasdin ni kiduitara. Dabahangta kita ki baring mraw yangi kilapan ni ki jingruay nangi. Bat kita ki bala penjot yangi kilapan ya ka jinglek kemen ki yaong turwai hangi na ki jingruai seon kumnungin ruai ya ka jingruai utrai hakari nong wai ladangan kelet ya pa ko Jerusalem tu ka kti ka mon jonga kan kelet yo
ya ka jing tibet ti to uthli jonga undambit ya ka neng shintur jonga ladangam kan mau yo pha bat ladangam jit ya ka Jerusalem nalor ka jingkemen batam jonga ki para bangai biit kani ka sam ka basispa lai pinyo kadi ka sam ka balapaw nam ha hapdeng jongi kim ki khon kristan ki jing manisha kriblai ki jing ruai hanre ka ju ko poru ka paru akiwi di ki jeli bat la yithu ba kani ka sam ka basispa lai pinyo lapandon kam ya ka hai ka por jong ka kathma jong ki nong America la kiting miyong ka American Civil War hakathma ba ka baar bat khamtam ha ki por jong ka jingsha ringrau ki nong Africa loong bakani ka lalong ka jingruai leni ka jingpuli ka ba ai men sim bat ka ba penkhi men sim bat ka ba ai jingkermen ye ki khun ban riu la yetho ba ya ka sam ka ba shispa lai penyo la tho ni ki briu le deu nong tho ne ki nong tho ki bala sakhi daladi ye ka jingsha ringrau ki Israel hakinong Babylon bat ki bala mat ye ka jing shitom jong ka jingsha ringrau parbangai biit labun kinong batay ye ka ni ka sam ka basispa lai pinyo hanrei ngasham ye ka jing batay jong ulot Byron unong tho poetry ba paunam bat ka jing batay ka ba ka jong u ka ba kit jing mot shibun bat ka ba ngakwa ban ye samlem bat pi lengba ka ni ka jing ye selok kapang pedeng jong ka jing batay jong ulot Byron ya ka ni ka sam ka ba shispa lai pinyo kalong ka jing ruai utrai bat u batay ha ka jing smutu bat ka jing mudur jong ukum ni wong katu ka ningut ki jiu hadin ka jing terikam jong ki kela let songkai ha ka ruot wa se kala bende ka wa Euphrates ne ka wa Tigris ki song harut kata ka wa ki khana ki kren bat khamtam ki yam ki ut namar ki lasha ring merau bat ki lasha pensitom haki nong shun bat laong ba ha ka ju ka por ha ka ba ki yam ba ki ut ha ka ju ka por ki ken mau ya kata ka seyon kumno ba ka jing im ka jongki ka long ka basuk ka ba kemen ha kata ka seyon ha kata ka ri ka ba ki kidong bat menta laong ba ki don ha ri nong wei ha pedeng ka jing sha ring merau ha ka dekot ka ba ar shushu laong balaong ba kiong paramaki tungin ya ruai ngin ya tem kat bangin ya syang harut kani kawa yo let's see kan nyerap bingi ban pentengen henrei laong ba haba kila shim ni kitiar tem kila syam ba ommi kasur jing ruai mi jing ruai mi surtem namar ba ka khya ka jingmut chuperkat bat ka khya kata ka jing ka baki kimat ha ka jing sha long brown haju ko tin mar kata la yethu ingi ba kini ki ju ki kun Israel kilas dien no ye ki tertem ki jongki how ki ding jamin rei bat namar ba ki ong bangimla ban ruai netem sur hapdeng gini ki por juga kim khat nang ta la ong shushu lawan ki nong shun jongki bat ki la ki ben ni kita ki ju bat ki la penrem ye ki bat ki ong haki to le kemen bat to ruai hangi iki jing ruai jong ka seyon para bangai biid laong bakalong ka ba yaki bikin ruai ka jing ruai utrai ki jing ruai jong ka seyon hapadeng ka jing sha ring mrau bat hapadeng ha baki don ka ri nong wei bat hapadeng kita ki nong shun kanong ruai ki jing ruai sam ka itu jing ruai sam ke sispa la pinyo ke tu bakim kim simla ban ruai namar baki don negeri nong wei kidon ka jing sha te mrau bat kilong baki sha ka jing ban beng bat kidon ban long ka ta ka la te yaki kala khanglat yaki bat kam simpen la yaki bakin ruai bakin tem yaki sur jong ka seyon henrei la yetu ha ka drung batai ki jong lot Byron laong ba henrei kini ki jiu ki smutu ba pedeng kini ka kim khat ka ba ki mat
Hapedeng juga kimkat ke bagi gimat ong Lord Byron kini ki ju ki snotu bagi don kam ya ke jingruai kaban kershan ya ki. Ban namar kata kila ya ruai ya ki jingruai utrai ke jingruai jong ke seyon. Om ban pen bernya ban pen snotunat ya ki nong shun. Henry loong kila ruai ya ke jingruai utrai kabapen ken mau ya ki bau belai ulong ubabaha. Balong susu haba kiken mau ya ke Jerusalem. Kiken mau ya kata ke Jerusalem. Kiken mau ya kata ke jingba ke jong ublay. Kata ke jingba ke jong ublay, ke jinglong ba ke jong ublay, ubala don rengkat bat ki haki por baro bat ubam ju ino yaki lani kentat yaki wat ladamaki kila jingai na u. Haka kentin pareng long, they remembered the good Lord, the good God who never failed them, even if they may have failed him. Kiken mau, ru yau bau belai ulong ubakrau, bat ubala penlat lut yaki, bat ubala penlat yaki, naiki jingsha te kum, naiki jingsha ring merau, ki balabun, haki por menshua. Lord Byron ru itu uang ba lesikir jiu, ki ruai ke jing ruai jeng ki ruai ke ni ke jing ruai utrai da ka mensim jaga jing sngokia ka ba pangnut na mami ki don ha ka rinong wei bat ki don ha pedeng ke jing sha ring merau en re ka ju ko por loong ka deiru ka jing ruai ka ba ai jing kermen yaki ya kata ka jing trei ka jing penlat lut ka jing ublai ke ba ki up bat ki kermen kani ka jing ruai si spa lai pinyo kam sim lalong ke jing ruai ka balen no ki ju henry long ki shem bau blai ula jubab ya kata ke jing ruai ya kata ke jing duai jongki bat ula penlat lut ya ki na kinong Babylon para bangen biit nga khot yeledi bat ya piru lingba kani ka jing ruai sam si spa lai pinyo hapadeng kani ka klam hapadeng kani ka pandemic bat hapdeng bangidang ya rakhe kan ke jing khawai jing ruai ngin clear ledi hatu ngin ruai ya ke jing ruai utrai leningin kentat ya ki namar ki jing ki jing shitom ki jing snosi ki jing kya ki jing shapting ke bangi nyimat hapdeng kan ke pandemic para bangit biid hakan ke por jong kan ke klam ngimat ngisam jibun ki jing ngisam jibun ki jing sham ki bala penok mensim yangi ki bala penser pensyapting ki bala penartatin ki bala wanra ya ke jing snosi ki jing snok thang ki khun Israel ki don harut wa Babylon hapdeng juga jing imdum bat ki ong hang tangi la shong bat ngila yam habangi ken mau ya ke seong kum no ngin ruai ke jing ruai utrai hakarinong wei. Para bangait biid, mga panbapiru, ngidon harut, kanika klam COVID-19. Ngiyam, ngiut, pada kajukapor, ngikan mau, ikisnem, kabangidon hapdeng, kajing suk, kajing singan, handray manta, kamlong kumta. Kum ka balang, kum ka kwa, ngikan mau, hakitikispor, kibalalet, kisnem, habang irakhe, kijing kawai, jing ruai, kisinging festival, kalong ka ba syong shit, ka ba rehem mensim, ngierwai da ka jingkemen, henray mentala arsnem, kam simlalong syuk kumta. Para bangit biit, lingba ka ni ka jingkawai jingruai, arhajar arpuway. Bat lingba ka ni ka sam ka ba sispa lay pinyo. Bat apedeng ka ni ka klam COVID-19, ka jingkeli kalong, hatungin kentak, ningin don ka jing artatin, ban ruai ya ka jing ruai utrai, bat ngin aidaw, namar ba kini ki jing kiba ker yangi. Unang ruai sam ba sispa lay pinyo, ka jing ruai sam ka ba sispa lay pinyo, ka jing ruai jong kan hado bas dang da bakut, kapan kan mau yangi, bau belay ulong ubabha, bat ubam ino yangi, langidon hakanu kanu ka jinglong, ublay ulang ublay ubakraw, ublay ubapenkya, ubapenlait lud. Namar kata ngimday ban mantak leni artatin haki por baro ladaka day haka jingba leni
ngit gade la gade hapeng kijing kijing shitom kijing shate khum kadok nut bat kirim yang sentur jongi kin ruai ya kijing ruai utrai kin ruai ya kin ruai kijing ruai jong ka seyom harut kawa Babylon ngisong bat ngiyam barabakin nong syun ki ben nyengi kumjuru mangabat mangabat mapi hapdeng gini ka klam COVID-19 kebalawan ra ya kijing leng jing pisa jing ut kijing yam ale ko parbanget beid nginum kentat ban ruai kijing ruai utrai bat kijing ruai suyon hanrai ale ko parbanget beid leng ba kini kijing kawai jing ruai nginya ruai kijing ruai utrai kijing ruai jaga seon namar kini kijing ruai kilong kijing pentengen kilong kijing kermen kilong kijing pensyatbor yanga badyapi kijing ruai utrai kijing ruai kisayon kipenkan mau yang abadipi bau belai ulong bapa baru belai unumun ino ingi baru dan bangi kipor boro baru belai ulong unong penkia unong penlalud bat unong penem ujongi ubelai unkerku ubelai unyalam ingi lengba ini jingis lok lengkot apa yang ini kepon ubelai nakam takaburom kecemu amen. Shai haji im jongi ulang maunong yalam lenter kisi uyayalam jingem jongi ulang Kijing usumar uda bakut beba krawot ulalong baru yailong ulang kabor at kaburong
Jong ini penwai no. Haka bawai no jong ini kejing mani kejing syakri kejing ime lengba kini kejing kawai jing ruai. Pelaj ingi ku kendat kejing kurku kejong me. Oh tu ai kejing ai kepadap yang kejing ujis kusbau turai kejing it kejing ublay ukpa. Lembe kejing islak kepatiang mencet bor kejing bensim bakut. Kini kejing kurku mamit na kejing long lai way ublay. Kini syong yai sak rungkat bat ngi. Kerpang bala kejong kakwai jong kabalang. Kabalang hi bat ki riung ngai keleng setlak kepertai. Nodok mentah bacuri kata ki bobom cukut ru. Amen.